Kini ka All India Radio Shillong ka khubor dan pulia phi de meri nong ti walang. Kimat ki bakongsan jaga khubor mata ka stem. Penyat jingelang menteri rang ba ka jalau konrat ki sangma hanong po ha ka be de scheme penroy ka kot ka khia bat ka pulia puthi ha ki jaka nong kendong. Lapan mi ka kan huan trekam ka bakarpang bante la kami ki nong buan ki ba penkul marsh nong West Garo Hills District. Lapalong ke North East Travel Conclave a Shillong minnin kasngi daga jing trailang hapren ke Indian Council of Commerce bat ka Incredible India. Ki khubor ki babnya. Menteri rang ba ka Meghalaya Konrad Sangma ula penya ya ka jingelang halor ka program ka bekerteng Meghalaya's Outcome Oriented Transformation in Health, Nutrition, Education and Rural Development Mother lani ka program trekam bala penmi da menteri rang ba pan kentiu ka kot ka khia ka puli puthi bat ki we ki kam panroi ha ki than nong kendong ya ketika jingelang la pelong circuit house nong po mensingi pale ha ka jingkran ju menteri rang ba ulo ong ba ka te ka program ka thmu men pen jimut khamba ha ka ban kentiu ka kot ka khia jong ka kmi bat ki khun Ansala pun urlong ya ketika jing thmu da ka jing trelang hapdeng gitanat treka ma pher jong ka sarkar kum ka tanat ka pet ka kot ka khia ka tanat puli puthi bat ka tanat ki kampan roi hanong kendong ki blai don lang ha ka jing lang ki kin thop yu commissioner ba secretary ka tanat CNRD upi sampat kumar deputy commissioner ribhoi district bat ki he sarkar na ki tanat ki ba pher Deputy Commissioner ka West Garo Hills District Ram Singh ula penyat ka jingelang bagi nomi khmat na katanat excise katanat pulet ba katanat puli puthi khana manyo ekran halor shibun ki kam sniu ki ba mi ha ka imlang salang ha ka leng katura Lakhot penong ya ketika jingelang namar ka jingu jor bala yo an ki pat ba ki babun ki bala penpaw ka jing smoke ya ka bajur halor ka jingbun ki nombu an hatura ki ba penthot ya ka sukasan bat pendik ki brio man la ka por Haka bai dei ba kani ka jing ujor udisi ula penmi ya ka wei ka kan huan ka bakarpang ka ban khmi bate la kami ki nong pen kul marshnong ha ki jaka pat ba haka joko por la batha ki bri baro banya snok ti lang bat ki bor penya district ban penya ya ka shong suk shong san haka leng ka tura la da lap ki nong pen khen hukum on kem bat pen shitamiki kat kum ka an Da ka jing thmu ban kentiu bat penne pensa e ka kompun jingking jermi umen barim harilum garo deputy commissioner ka West Garo Hills District Ram Singh minhin kasni ula khat jingelang ki khot jonga Living Bridge Foundation Meghalaya Shillong ha tura Ram Singh la pente ki brio harilum garo ki don kerhai ka lat ba ka sab ban shnai ki jingking jermi ha ka jaka jong ki jingking siet ban kamlenti halor ki wa Uang balaban penmi da kini ki jingkieng habun peli ki jaka da ka jingeram ba jingkershan jong ka Living Bridge Foundation Shillong usong knor ba nong seng ya ka Living Bridge Foundation uba Morning Star khongthau ha ka jingkran jung ula banjur ban penne pensa ya ka te rukompon jingkieng jiri umen barim ka banyara bu shibun na ka benta ka bha ka miat jong ka maryang saudong saukun ha ketika jingelang Deputy Commissioner jangka West Garo Hills District Ram Singh ula penko buramru ya armur kibrio ki belang Ajit Sangma bat samsan ti Sangma namar ka jingtre jongki ban penne pensa ki jingki yang sit hakshat pelga kabadan hajan tura ha Jammu bat Kashmir nen ka sngi ka sarkar kalabu jingmana shu Hasri Nagar ba kibai ki than hapo ka kendon anchi spa sau pusau CRPC namar ka jingi jong ka poster ka ba penpriang ye ki khubor ban mi jing sneu ki officer ki ba khmi e ka su ka san ki ong ba ka te ka poster ka dei tang ka khubor hamsaya bat ka sarkar kandang penklan ya ka jing apahara ban penne e ka shong suk shong san ki sipai ki don habaro ka ba ka than ban pentikna e ka su ka san Haka basdang jo kani katayo bon ni kijaka Kashmir kila yo ya ka jing penjensur na ka jing sha adong ki ba penjari haka por ba weng ya ka kandon an lais pa nyo po kani ka khubor ka wan na ko All India Radio Shillong Please
tell me a life insurance policy that has premium, good bonus, and it's trustworthy too. Wow, so many things in one policy. It's not possible. It is possible with PLI, along with government employees, non-listed companies employees, and all professionals like CAs, doctors, engineers can also take advantage of PLI policies, that too with Postal Department's trust from 1884. For more information, contact your nearest post office today or log on to www.indiapost.gov.in. बिटिया की शादी मुबारक हो चाचा। आओ बेटा। एक बात बताओ चाचा, इतना सुंदर घर बना लिया, बेटे को पढ़ने के लिए विदेश भेज दिया और बिटिया की बढ़िया शादी के चर्चे तो सारे गांव में हो रहे हैं। ये बीच बीच में कहां से लॉटरी लगती है? बेटा आर पिलाई की ग्राम संतोष पॉलिसी को लॉटरी ही समझो। सही समय पर 3 पॉलिसीज ले ली और अपने हिसाब से मैच्योरिटी की अवधि तय कर ली, ताकि जरूरत के समय पैसों के लिए इधर उधर न देखना पड़े। आर पिलाई की ग्राम संतोष पॉलिसी, मुनाफे का सौदा। अधिक जानकारी के लिए अपने नजदीकी डाकघर से आज ही संपर्क करें। भारतीय डाक की जीवन बीमा पॉलिसी। Kanigari ka All India Radio Shillong kabawan lam shpi ka khubor. Kainin Council of Commerce da ka jingitre lang bat ka Incredible India kala penlong ya ka Northeast Travel Conclave Shillong minnin ka sngi. Katay ka long kum karinsan banyo ekran halor ki lat ban kantiw bat kring jingmot ikinong wan jingok kay perthay siya kathan siya tay lam mingi bat ban kampen sa priyang ya ka khubor jingok kay perthay na India siya Bangladesh. Ulat ka Meghalaya utathaga tharoy ulalong kongsan hakatay ka jingi kendo bad haka jingkran jungu uloong bakalaway jung kathan siya tay lam mingi ka syong hakakam ban penroy ya ka jingok kay perthay bat ka jing pediang buram bat penbiang ya kinonglit nongwan. Ula kentuy ka sarkar ban penyok khendaw haki kentoy ba pher banyo thau ki hotel haki jaka ki balong kampaji nasor. Haka juga por ulat ula banjeru halor ka jingun kam ban yo ya ki surok ki babiang ka jingpen klan ki kat lingsun kanang ba ka sor Shillong kanyo bat biang ya katakan nam Scotland of the East. Assistant High Commissioner Jangari Bangladesh Dr. Shah Muhammad Tanvir Mansur haka jingkran jungu ula banjir halor ka jingun kam banya trelang hapreng katanat jungo kai perthai bat ki karkhana penya ki kali Shanghai ka Meghalaya bat Assam. Uong bakani ka nyarap shibon ban kring ki nong Shanghai perthai syakani kathan. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula ajingkran sikinong India ki basyang basa ha Paris jong kari France. Ya ka program la penlong ha ka ying jong ka United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO. Menteri Rang Badu ula ong ba ka jinglet jong usha France ka penpau ya ka jingedai ka baklan ha pedeng kari France bat kari India ha ka ba ki da nyokor ya baro ki jingstart bat ki jingtrekam ba ki samlang. Umodi ula pliru ya umat sa akan mau jeng kito ki bru ki bela yap ha ka jing bathai jong ka lingsun Air India kabla ja ha usnem ka khandai spa sanpo bat khat khandai spa ndopun rio kam hashwa umodi ula kendo banya kren bat menteri Rang Badu ka France Eduardo Philippe bat kumjoru bat President Emmanuel Macron. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi unsa ajingkran chikpat nongshong shnongari ki basyong ha India bat chabari ha ka program Man Ki Baat ka bajuwan shisen shibnai lingba ka All India Radio. Ya ka Man Ki Baat menta ubnai ansa pensngau ha ka siu try ka banwan ha ka por khatwe bijem stem. Barok station jong ka All India Radio bat Doordarshan kinsawan nam ya ka program Man Ki Baat ha ka tikasngi bat la ro ban yo na ka website jong ka All India Radio www.allindiaradio.gov.in. La ro wan page bat sngap na ka channel YouTube jong ka PMO ha ka jo hi ka por. Andaladap kren da ka kitien Hindi ansa penbot da ka jingkren ka baladap penkala ha ki jai kitien ki ba pher. Menteri Rang Ba ka Meghalaya konrat ke sangma ula leche jirang block Riboy district minsngi palay haka ba ula lejben bishar hi dalade ya ka jingtrekam ki scheme sarkar ka bakan thopru ya ka scheme MGN Rega. Lasandan lang ya Menteri Rang Ba adu MLA ka jirang uba S Sotun rengkat bu commissioner ba secretary ka tanat CNRD upi Sampat Kumar. Haba ajingkran na katika jilang ukonrat ke sangma uloong ba ka sarkar kelas dang ya ka jing pentrekam ban kentiw ya ka jala da ka balit bishar haman la ka blok hak bay day be ki kampan roy ba pher bat hakini ki arsnem ki banwan kan sadon ka jing jurep ya ka trek ka ta na ka way ka blok sya ka way pan.
Ula kenturu ya kinong mikmat pat ba kiwai ki officer ban let ya kren bat kinong shong ban sngotu ya ki jing e baki ya kendu ha ketre kekta. Kato gani ka khubor klakut baklawan shpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaji minya so baka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbot ka khubor phareng ha kapor pra katsan minin. Kani gade ka All India Radio Shillong sngam hawan amantai ki khubor na Delhi.